Donar tali ki benta na tin ka jong blai ya ka bangakwa ban pule ha na ka por ka benta kata ka long na ka kitab ka jong Isaya unong ya tulpa kala nong ka basan hun reu ka dekat ka ban nyau ban na ka gospel ka jong Markus kala nong ka bakhat way bat ka dekat ka bakhat nyau. The text for our meditation this morning is taken from the book of Isaiah chapter 56 verse 7 and from the Gospel according to Saint Mark chapter 11 and verse 17. The Lord help us as we meditate, concentrate on this very text that we are going to read together for the glory of God. Iktin ki ong komne. Yaki ngan walam ken shaulum bakentang jonga. Bat ngan pen kemen yaki hakaying jing duai jonga. Yaki jing ay ngutang jongki bat yaki jing kenya jongki on pediang hun hakaduan jonga. Namar yakaying jonga. On khot kaying jing duai. Yaki kenya benreu baro. Namar ya kaying jonga on khot kaying jong ka jing duai na ka benta ki kenja benreu baro nang ta ka gospel Markus kaong komne bat kila poi ha Jerusalem te haba ula le chapo ka temple ula sedang ban beno ya kita ki bayadi yati ha ka temple. Badula pen kelon yaki me jong kinong ya pens bai bad yaki jing song jong kita ki baya di paru bad sha yanoro banra jing diang ai lang ba ya ka temple ula hikai ru uda ong haki shem la tho ya ka ying jong on khot ka ying jing duai yaki breu baro henry pi ka krem nong to Pila ya penlong ya ka. Trayun kerku ya kini ki kentin ya ki bangela pule hagane kapor kabamenta. Kaying jing duai. The house of prayer. Kane kalong ka jing slok kabakandiat hagane kapor. Kajing sngongo yau try nakabenta kane kaying mane kaba la borishat bat la tei la sedang yaka sispa snem menshua bat ha kane katarik jong kane kesngi ngiyo iya kadur ka jongka kabala kelaleng baki snem bat kan long kumne kumakalong hagane ka khalemat ka bamenta ka buram ka jengo bat ka jengyaro baro to kan long yau Yesu Kristus bau try unong penembay jongi ubalong ukli jong ka balang ka basisha te hagane ka jeng aingo yak ka jeng yalam ka jongo kanrat bat yak ka jeng don rengkat haka sispas nem jong kane ka ying bakentang utrai ka jing aingo ka benengkong kalong naga benta ka ying jing duai ka jing aingo naga benta kito kibo blay ula ai ya ka vision ka jing yoi ya ka jing don kam ya ka bantay ya ka ying mane. Thank God for the vision of our pioneers. Ki jing yoi ki jongki ya ka jing don kambante ya ka ying ka jong utrai ki santali ki family ban sajin kan mau ha ka history jong ka jing yai lanti ka balang ka jong blai ki bola ya kot jing mot ya ka bante ya ka ying ka jong utrai ni ai ngo yo blai na ka benta ka ne ka vision ka ba ki don. What is your vision today? Kay kajing ka vision jong pi ka balang menta bahadin shis pas nem kinya to khana But I know nakabanda ka vision kabangidon for
another 100 years kabangingin ya nang ne shakmat parabangai bayi ngakwa ban ya toy pi haka shispas nam kabalalej haka to ko por om don ba perkat bangin tayeng mane bang don ba perkat ya kabangin penlut boy bat bor sngi bat por paisa bat naka namar kajingai jong kitu ki pioneers hagi to ki sngi kalong Jesus is coming soon. Jesu unwan shen ngim don kam yakaban panyeng yakiyeng mane kiban na shispas nem kane gajing hikai kalangam kane gajing hikai kalalong kumta lemda kalalong kumta kanjin lalong da kumay pangai ngoyo blay para bangay baye hagine kisngi kibamta kidon kijing hikai kibahikai hangne bat hangtai lengba ki television balang bagi jinya seng bekerpang ba ngimdon kam ya kabalang kabangidon kam kolong yau Jisu batang yau Jisu and that's enough. Jesus and Jesus only. We don't need the church. Para bangay bayi jau try Jesu ngim hakapor kabangidon kam ya kaban pai ki khmat ki jong isau Jisu uba im na bom jukut sa bom jukut bat ka kten jongo ka bom ju kalano lengba kirta ngay ngo yo blay na ka banta kane ka balang ka balasay ka balapenmi yakinong ya kidlam yakikiw ba kentang utray haka assembly hakari hapo jong ka balang kibala song taj no rengkat lembar utrai bat kibadang don hangne rengkat lembar ngi nyai ngoyo utrai bahakane ke yeng mane kaba kiba bon kilong yeng kiba sedang yaka haka jengken tiu kurim badon buram na pedeng jong pi bon kiba don rengkat hakane ke jeseng ay ngoyo blay bahakane ke yeng mane ladon shibon ya kiba kikmi kikpa baru blay kila walam ya lagi jong kikon ya kaban pen kentang hakaduan bekentang bat kita kikon ya kebela pen kentang ngilayo ban pen kentang ya ki hakajaka ba kentang ban kit ya ki kiu ba kentang jang utrai all the glory be to God kaburam barok kenong ya utrai amen para bangay bi ya utrai nyai ngo yau blay nakabanta kijingay kiba kerpang kiba kentang kiba lasay nakipla jong kikon swet kikop siliang jisam siliang kinong balasngi kiba bam bramai mensngi bam menmed kiba liat don benta hakabantay ya kana kayeng ka jong utray nyai ngoyo blay nakabanda ki ardam li jong kiru kantay yakador bad yakabor jong ki ardam li kibang ila yoi yaka building gumakalong hakana kapor ban nyai ngoyo blay nakabanda kitu kibo blay ulak kerku kam kraw yakabakila no yakajing no kabangin nyai sa jing kan mau bat kabangin nom laban klet nyai ngoyo try nakabanda kitu kibala ai yaki jing ai ki jong ki lengba kane kaspas nem kabala no kabalang kalaban klet no hinay ngay yaki ardamli jong ki riu kan tay jong kabalang sorang kam lat bo jing kan mau habeneng komba bo yaki jing ai ki jong Cornelius bat kaying ka jong nakabenta kakam ka jong utray hapo jong kabalang para bangay bayi nyai ngoyo blay nakabenta kajing temu the purpose jong kajing tay yakane kaying mane the purpose of building up the house of prayer kajing temu jong ka kane ka building galayeng shispas nem
Namar ka purpose jongka ka jing temu jongka ka badon hakamat jongka ka batan ka bara ka ba aibor ka ba penlong ya ka balang ya ka bakan yeng leng ba ki shispa snem jongka jingdum ki shispa snem jongka jing tenjo ki shispa snem jongka jing thut halanti jing jentut halanti ha ka jing ya pel krem jongka jingem ya ngo yo blay the main purpose ka jing temu ka baneng kong ka jing tre ya ka ne ka ying jong ka jing duai ka long bangin wan ban penlong ka jing duai ha ka ne ka ying mane ya ka bala pen ying ya ka ha ne ke spas nam ki bala le no para bangai bai jau trai ka jing duai ka long utit snam jong ka balang ngakwa ban ya choy phi baka jing duai kalong ka purpose ka jing temu ka bakmat ya ka bantai ya ka ban panyeng ya ki yeng mane ki jong lada ya ka jing duai nilas dang ban klat ha ki yeng mane ki jong lada ki jing sha jing it kim don show lada ki umat naga donut bapat kim jau show ha ka yeng jing duai kata kam dei show ka temple ka yeng jing duai ka jong utrai hakine ki shis pas nem ki balalek no la jau ki umat jong ki to ki para mengai bai ki jong hakine ki shis pas nem dai tang ka jingai hakine ki shis pas nem hapo jong kana ka jaka ka bakentang la walam ki man semba pat bat baluet ki bawat ya ka khmat ka jong utrai ha ka jing duai Prayer is the lifeblood of the church. Kadai utit snam, kitit snam, haka jingim, jongka balang, lada kut kitit snam, kalong ka jing mansau ka bakraw. Ngimla ban yoi, ya ka jing mi snam, hinrei lada kut kitit snam, hapo ka met ka jong ubriw, latikna, baunom la, ya ka ban im, but unom la ya kaban ya ban yeng unyap shen lada ka balang ka ba ki chit snam jongka ki balong ki jing duai but ki jing sha jing it ki la de good no sooner or later that church cease to be a church ka balang kan kut but kom dei show ka balang lada la klet no ya ki jing duai but lada de kut ki tit snam hakamet jong ka balang but kom joro haka yin kristan jong ki para bangai kom joro haka jingim ka jongi way pi way the main purpose haka yin ka jong utrai kalong bangin mane but ban syakri u ha ki jing duai para bangai bayi lada ki tit snam ki la dekut badu briu ulayap kabami nang ta kabayoi shen hadin kata kalong ka jing dai tha hakamet ka jong briu balayap ulayap kam don show ka jingim kadon ka jing dai tha. But soon, utau breu beraja, ladam tep hagi khaniat sengi, gin bam ksan matan iutong. The church ceases to be a church if there is no more prayer. But lada kot kini git snam, kata ka balang, kan sa kalalong ka seng balang, kata ka balang, kan sa kalalong ka NGO. Kumbalalong mentahari semni balak keni no ya ki ying mane daka sorkar badda ki seng sanshar that iutung kidon ki balang ki bangyo ya ka jing sma ka bangim sngola sya kamlong kumta wala ki balang ki jongi. The church that says to be a church
tangki kubor bas ngau jeli. Ngangait baka balang has sorang ham. Kitit snam hagamet jongka. Kinom dekut lanu roh. Bat baka balang kanom data. Bat baka jingi utung kanom mi. Kadang Thanksgiving service. But para bangai be how try Jesus. It is good to wake us up. Kalau ka babha, ya ka bangin kan get benreu. Thank God for the building. So beautiful. Kai tenat haduk kata-kata. Hato ka jeng tenat utrai don haka. Kadon mo ka jeng tenat. Kaktin ke jong belai kong ban syakri yo hakajeng itenat kajeng koi to serve, to worship in the beauty of holiness. Hato kadon mo kajeng itenat kajeng koi kipalang kilaban pernai. Habakam don show kajeng itenat kajeng coach spiritually. It is meaningless. Lada piserpai da ka rong sier yaki kenro jong kana kabalang. If the beauty of holiness is no longer there, the purpose kajing temu habatay kajing mane haga shispas nam bar hakane kapor ka bamantaro kumangalahong kakentop yaki jing ay kapesa ki ombat and the broken heart. Kini kikentop hakajing mane. Worship is not a worship. Lada klemdon ki umat ki bapai, lada klemdon ki jing ay na telong ka donot. Lada klemdon ki jing ay ngom. Ka jing kentek ke jong utrai Jesu habau yo i ya kinong ya pensbai kinong ya di paro ngampat syem bandon ki kentin ki bakam bami na ka sentur ka jong utrai kum bami haga na ka por habaranda jong ka temple. My house is a house of prayer, and you have made the den of thieves. Kajing ya khai. The church is a prayer center, not a business center. But we have changed. Haki babon ki balang ban pelong ya ka prayer center, ka business center, where you make business. Haka dur, bat ki dur ki bau blame shem ka jing snobha. Kani kam ka por bat ka seminar. Ya ka bangin yalai pen le jing mut chibon namar ka por kam sha ngala dai ban song no wat mentaro. Hinray ki don ka kubor ka bakhi ha ka donut ka jonga ban ya share bat hi kum ha ka nagasengi bat ka basngo si ha ka por ka jong utrai
ka business kalong habaran dapat pelau yang mana ngosi bahagi ni kisngi ka business kalau poyom datang haki ben wat haga jaka ka bakentang silaban ong balai pastor fikran kumi kita gege hala ka jong ka balang ngamaham ya kene ka pateng ka banyai nang ne sa sispas nam be careful who's here bakane ka mensim soitan kabarung ha ka business world. It is coming in the church. What is there in the world? It is there in the church today. Hey, kabam don hapo kabalang kabadon ha kapertay ha gini gusni. Be honest. Longkoy. The dirty business in the world is coming in right inside the Christian churches today. Mong ki ba mong ngap ki ba ngap ka gospel kalong ka jing shisha and we preach the gospel of truth. Para bangay bay, banom penlong krem nong to ya ka, banom penlong jek jaka ya kayi, kajeng ya kayi ka bangamut banong hang ne, not necessarily money, kajeng ya kayi buram, kajeng ya di badia tiet buram, kamdai habaranda, kadai hagajaka bagantang. Kamlong kajing sisa kata, ngilayalong nong tray, ngilayalong para bangay kata, ngimpat yo iya kata, warn to us, ngin salong kita, kinong yalam kiba matla, kibom yo iya ke bangiday ban yo i. Om don ki nong tu, om don ka dirty business, haka jaka ba kentang, ka jeng ya kayi, bat ka jeng ya yonong, ya shim ya ai, kam dadai ay ka pesa. Do something for me, I will do something for you. Le ay nagabanta jong angan, le ay nagabanta jong pe. Is that in the world or in the church? Be honest. Aba kandon kajingitan na utray hakabalang. Kumbayamu debet hakasama arfonyo kedekot kabasaw. Ban syakri hakajing itenat kajing coach. Kidon kijing syakri hagini kisngi kibam itenat. Kidon kijing syakri but there is no more holiness. Para bangay bayay. Kidon ki ay ki ba men sem shispas naman siya. Ki balong kapop bomla ban map. Menta. Kiba. Kimlong ay roem. Shispas naman siya. Kalong kapop
menta ngiong to kam lei to kam lei kam dai kaktien perthai to kam lei yo ka don ka balang ka jong ble ya ka balai ngiong kam lei para bangai baik kepor kam sya idai ban wa ya kana ka jeseng ngakwa ya ka ban bo ya ka ne ka wai ka jing don kam ya ka ne ka balang ka ba ithiong ni tanat. What is the need of the church here? Don kam ayu ka balang seorang kam. Don kam ayu ka balang seorang kam. Ngamud dur ka bang account jong ka balang seorang kam. Daitang mapigi problem ngai fitte bi kata. Hatu ka don kam paisa. Finance. What the church needed today. Kajing don kam jong ka balang hakine kisni kiba menta. Ngatip baka balang hasorang ham kadon kabor financial power. Bat satang sipola ne kharsan snam pila bantai sakawai pat kayeng mane ka bakham itanat banya gane. If you really mean it, if you really want it. Does God need finance in the church today? Kabalang hagapor ki apostol. Kim yolat bantai kayeng mane. Wat ya ki jaka ba ya penlong jing duai hayeng jong ke perbangai. La syabe. La syapen kredit. And they have no money. They have no transportation. Mangiwan na sorang kam niyawan da kakali. Kay kabomdon ki prabangay ha sorang kam. You have everything. On the Church of God, Meghalaya and Assam, we have everything except the spiritual power, the power of the Holy Spirit. That's what we need. We need haka assembly hakari, haki local churches ki jongi. But ya ka jing don kam ya ka bor ka jong man same bakod. It all started with those people who bear the vessel of the Lord. Kasdang na gito. Kibaba ya kikiw jong utray. Para bangay bay how try Jesus. Kabalangan na siya man. Kadon kam ya kinong up. I don't mean the chowkiders and the watchman. Kiba kabalang kan pentray kam. Ladon kajing satu gibabun giyeng mane. Obday tang siya boy. Masungwat hang sor kam so la satu no ko baje. Nang fila yo pan. Yo syo. Habala tu unong tu da. Unong tu haga pertayu tu ya ko baje. Usoy tan walong unong tu utu ya kajing sup nang kibalang.
Om dai tamu to ukwaban penjat deh. Be prayerful and be watchful. Namar usaitan hagin gisngi utray borba. You don't come. You're a spiritual watchman. You don't come ya gini kinong up kibakan jaman sem. Kibakan jaman sem. Kabalang seorang kam kala satu. Kamu dia kan kadu kabalang hanum tu katu pemarjan fikot kai tu. Kamu jatep. Hah? Kamu jatep? Kamu? Hah? Kamu lendap. Kubla sumuna. Wantu usacan ya kabaje na mau lendap. Compare kata. Ngelia duai. Ngangala duai. Pastor ya katu berfikir pat. Bad hagi ni singi ngadang duai. Bau tu batu baje unsalong nong jalap hawai ke singi royal try. Hinrai habatu usacan. Ya ka jeng sawa jong ka baje. Ka bakot yang iban wan si yang mana. Pila bantit ship hausin si sungi. Lada ka jeng sawa mensem hapok ka mensem kam don syo. Tutit kat batit. Useless. Dai habatit ha ka donot. Ya ka baje jong ka donot. Swaban arsen ka baje. Kibriu ladap haying maneh. Balai. Para bangai bayi utraun kerku baru yarap nak bentayong. Long man ay por yang asatan 1 minute, 2 minute. Oi pilapu ya, pilatu tu ya kah por ka yung ngaru si tengkan ta teh. Kadai ka jong ada ka tu ka si tengkan ta ko fitu nang. Mudon ruway bon ong map. Namar kadai ban sedang shipo. Kan kut khat ar. Te frei sedang shipo steng. Toh? Kinong ap kibakan jam se. Haka temple haka duan. Ki don hangi ki Old Testament students. Ki tip ya ka Old Testament. But haka temple ki jo don borbor ki syarak. But ki breu ki pej. Ki ong ka don jing syai mohaseyon. Kim tip don breu. Kaba ki pej kalong, is there any light? In Zion at the temple, but ha kini ki syarak ki umpniang ki dai banlong ki badap lada klem umpniang himla bantang syarak dai kataking tunong ruai siamen sem ya ka khoros ka bangi ruai yong keep me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Kilong kuno ki umpniang hagi kolpi ki jonge. Bahkan taba ka jing syai. Hakaying ka bakentang ka jong utray. Para bangay baing. Ko kinong sumar. Ya kena kaying ka jong utray. Bapin pej, but Hosier, Klemiotia. Be watchful day and night. Bayo kijing hikai babakla. Kim day. Tang. Haka YouTube. Bayo kiwan haka ni kajaka.
baki jing hikai babakla kandai tang hakitu ki platform balasi sentiu kampalat banyak bapisi ufi mentah baki jing hikai babakla nakitu ki jaka yo bakawan hagane ka jaka ka bakantang who will do that if don't come yaki watchman jong ka balanga sorang kam ay ngoyo blay na kabantay pastor BP pos ngap either we like it or not sooner or later kinsa don ki jing seng kan mau yang awat ya fi irki pastor nomor 4 kuat ban poi sita ladang ikuan ngin kuat ro kan sawan gaji seng kan mau ya pastor BP pos na tip yang api kan mau nomor baki khun yang api non kene bakin kan mau he has been a watchman of the church. Kini, ki watchman, ki bangi don kami hagini kisni ki pemerintah. Bangin nom ya pun kami syawai. It is good. Banyalai belum kami syawai. Hinagin don kamar lai ekabab hatam. Good is the enemy of the best. Kajingha kadai kanung sun yakabab hatam. You don't come and so talk. What is the best? Bayong ile ya kanung tam ngiklet yakabab hatam kabangi dai ban le. Ko kinong syarai. Ko kinong apahara. Jong kapalang. Ngaduayo blay. Bahaga na kajaka kinom rung kijing hikay babakla. Ban ngaduayo blay. Bahaga ne kajaka kabakhoy. Baka numrung kabomkhoy. Sisin melarung kabomkhoy. Haga ne kajaka kabakhoy. Ayu gajiya yakiban. Mano ban paharai kita ke. Mano banot banong. Stand alone. Percaya ka basneo. Percaya ka bamkoy. Bayo kawan le try ha ka jaka ka bakoy. Onna haba ka percaya ka yo rung ka balang ka rung retang ha ka ben ka bakado. Karung mano banlay kata maduayo blay nyerap yang unay bor yang nakabanda kaburam yung para bangay be kapon mentala jandap khadar bije ini why no even nagajiseng kajingkular kajong utray yakito kibawan hagana kayeng jingduay Traywong unpen kemen yaki ngalapule api mentah naga kitab jongwai saya unpen kemen yang haki umat haka jing sausi haka jing ketang jong ka jing bomdon mano bapentengan bomdon mano baserpai bomdon mano banyak umat bomdon mano dai hakani ka jaka jong ka jing duai bau trayu lakular wongan pen kemen yapi
Kani kajing pen kemen kam day tang nak ki choir. Kajing pen kemen kalong no try. Peace. Give I unto you. Kajing suk kajonga nga ai hafi. Wan ha kene kajaka. Kini ok kajing suk. Kani kalong kajaka. Kabo try. Ulak ular. Ban ai kajing suk yapi. Yo hiklet, yo hiklet, yong hiklet. Day utray Jesu boong. Bad utray Jesu. Kabak kinong syun jong kading penau utray. Kila persang ban wat haka sentur jong yo don kano kaba syukur kaba arsap kimlap lang bakita hoj em baru try Jesu ang haba arbat langut pia syakri haka kateng jonga ngadon rengkat lembat fi yaro yo try tiet arsin klam tiet arsin ka baje tiet baje ne film tiet baje haba fiwan ban syakri yo try arbat langut saungut baru Jesu yaro yo try ngalaya don bentah haki jeseng kiba arbat langut ngamat ya ka spiritual revival ngamat ya kata kajing pensaj bor ka jamutrai ngamat ya kata kajing kemen jong kajing don rengkad utrai haki jing tuai ki bang ite na do ka donot o Jesu swab phin rung hagana ga yeng mane ula welcome you phi but swab phin mi ula kar khui phi and he is here hallelujah Jesu don hang un long rengkad lem wan hagana ga yeng ong ka kitab syagisim ga benengkong ga lenong ga bofra ya ki jingkular utrai haka pang bat ka sitam ngan pen khia ya pi ong ublei jongi dai kata ka dau bang ijo ya dua ya ki bepang lenter hagi jeseng we still believe jaka divine healing. What lah? Ladon bakala, bala pendon kambak lah ya ka. For something else. Para bangay yaw trajiso. Be serious. Nadu telong ka donod. Watsus ngap kai. Wanom su pekki kmat. Kang ya ka donod. Pri ka donod ka jong pe. Ai bau Jesu usem ka jing suk unrong ha ka donor ka jong phe la da phi sha job un ai jing job kular try mdai ba ai jing job u pastor ba yalam yeseng mdai ba ai jing job ki pastor ba song sa ka diang jonga u Jesu u try u kli ka balang wong haba piwan ban duai ha kane ka jaka ka temple ka yeng jing duai nganai ka jing job yau basa job donem na pleng jongi iba hab ha ka pop ka basa sno try unai ka jing job ha ka pang ka sitam try nyarap na kabanta jongi hagan ka por mentala khadar ba jeng la dai ban yawai no hagan ka jesen sa shisin pan nga kantu ya ka balang ha sorang kham in a very special way for the Nichols Roy Bible College thank God in America just few months ago and a year ago the revival broke out. Kadai na telong jong ka tu ka way ka Bible College. Pikan mau ya ka Methodist University, Methodist College.
Hagaba I pastor elpo ngap I graduate nakato ka university. Ka revival ha Amerika ka benengkong kami day nakato ka Bible College ka bala kalalong ka university menta. Oh, that the revival will start from Sorangham, will start from NBC, will start from the student body. Para bangay bayi utraun karko ba dunia rabi ni. Unai ka bor na ka benta jongi. Tonginya duai. Ya ka shispas nem ka bala lait nila aingo long ka buram ya utrai. Where do we go from here? Hang nungin lait nang nejakman. Kay kabangin la. Kabangin niya duway lengkot kalong datang kene kaway banong yalam try to yalam. Daumen same to yalam. Mday da ka pastors fellowship. Mday da ka business association yalam try to yalam daumen same to yalam. Yalaga jong ka balang hagis ngi ki bakado. Haga naga spas them kabanwan the 2nd century of the church. That the church will be empowered with the power of the Holy Spirit. Tonginya dua lang. Traji subay ngiyay ngoy me. Ngila pertai ka ktin ka jong meda ka jeng slur. Ban metip atrai kanran. Yala ka jong kabalang hakarui ka jong. Yala ka jong kabalang hakane ka snong jong kinaki para bangay ka sorong kam. Oh long ka buram ya me. Kajengo ya ka kerteng ka bakod. Hagikti ki jomeng ya IT atrai. Ay bor yang ika ba medang pansahang ne. Oh Jesus bae jom. Hagikti jomeng ya IT try. Haga kerteng uji sungi tuai. Amen. Pastor German be alam ya gane gajing syakri ka jong ya utrai hagane ka step. Rangkat lembat piki para bangai ba baro ke balaya toj lang hagane ka kanta jong gane ka sungi. Ya ka ban ai ka buram ka jingo ba ka jingero ya utrai baru nong panem ba jongi. Ubalong ukli jong ka balang. Ubalaya lam ya laga jong ka balang lang ba kane ka shispas nem bala dep hapo jong gane ka yeng mane Yakaban ya syakri ya utrai. Ngiyay ka jingo ka buram ka jingero baro ya ka kerteng ka wakho ka jongo. Ay kublay ya ki paranong tray ba ki badon hagan ka jiseng. Ki pastor, ki evangelist, bat kum joro nakabenta ka NBC family. Ka don rengkat lembat ngi. Ngangay don na pedeng jong pi jong kine ki para. Ki bom laban sngoto ya kektin ka jong ni. Hindai ngi sngongo bakil ya don rengkat lemban ngi. Ay kublay yo principal jong ka NBC rengkat bat ka teaching staff bat kum joro ki para ba ya tre rengkat lang ha kane ka ministry ka bakraw hapo jong ka balang. Sibon ki para nong tre ki balakwa bandon ha kane ka jiseng. Hinrai kimla ya ka bandon na ka banda ki program ki babon ya ka bakila ai ka commitment nga snausi bandon ka jingpen kala ya ka ne ka program hadin bangila ya slok body pastor baye jongi bolong way na kinong syarai wala rila besa bala yalam haga jing syakri ya utraya po jong ka ne ka balang Reverend BP po ngap but ibala ailat ya kane ka jingpen kala hagane ko por rengkat lemut ke program committee ai kublay I doktor leader well pos ngap ibala kloy ya ka ban ya penbaik ya kane ka program ban ngasusi na ka benta kane ka jing bomla ka jong abandon hagane ka sngi rengkat lembat pi baro ko ke sngi na man ngadon na ki waipat ki commitment haga jeng ya syakri ya kam ka jong utrai hapo jong ka balang trai unda kerku bad unda long rengkat lem bat ka jeng syakri ka jong haga na ka sngi bad unda kerku ya la ka jong ka balang haka bakan nang ya syafrang na ka bor sa ka bor na ka buram sa ka buram bad
naga jeng job syaka jeng job